Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ko ki hynmen ki para kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ko ki khun kiba siewspah ki jong U Blei, kiba ngeit ki jong U Blei, naduh ki long kpa bad ki long kmie, ki khun samla kynthei bad shynrang. Kane ka por kaba bha, ka por kaba kordor, kane ka lad kaba U Blei u ai, kane ka kabu ba U Trai u pynïoh ïa nga ïa phi. Nga kwah ban ong ïa phi, nga kwah ban ïathuh ïa phi. Ngan duwai na ka bynta jong phi kiba don ha ki jingpang bad ha ka jingshitom ha ki dkhot met ka jong phi. Shuwa ba ngan duwai na ka bynta jong phi, nga kwah ban ong ïa phi, ki mat jingduwai ba U Mynsiem U Trai buh ha dohnud jong nga, kaba ngan duwai kane ka por kaba kynta. Kaba nyngkong, ngan duwai na ka bynta jong phi kiba don jingpang cancer. Ki don na pdeng jong phi ki long kpa, ki don na pdeng jong phi ki long kmie. Phi don na pdeng kata ka jingpang cancer. Ha kane ka por nga ong ïa phi, ha kano kano ka jaka kaba phi don, bad hangno hangno phi don, pyndem ha kane ka por. Pynrit ïa lade ha kane ka por. Pyndem ha uta uba khraw bor. Pynrit ha uta uba khraw bor. Ha uta uba lah ban ïarap ïa phi. Ha uta uba lah ban kyrshan ïa phi. Ha uta uba dap da ka jingisynei, u sngewsynei ïa phi. U ïohi ïa phi phi thiah pang. U ïohi ba ïa phi phi sngew jynjar. U ïohi ïa phi phi don ha kata ka jingsngew kordit. U ïohi ïa phi phi don ha kata ka jingsngew duh jingkyrmen. Kane ka por ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Shuwa ba ngan duwai na bynta jong phi, nga pdiang sngewbha ïa phi ki long kpa. Nga pdiang sngewbha ïa phi ki long kmie. Nga pdiang sngewbha ïa phi ki khun samla, uwei pa uwei baroh. Da ka jingïeit jong U Trai, da ka jingïeit ka jong U Blei, nga pdiang ïeit, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Nga ai khublei ïa phi, ïa uwei pa uwei baroh, ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba im kaba don bor ka jong U Trai jong ngi, ba long Jisu Khrist. Nga ai khublei ïeit ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Ha shuwa ba ngan duwai na ka bynta ka jong phi, nga kwah ban ïasyllok ïa phi. Nga kwah ban kren ki kyntien ka jingïasyllok hapdeng jong phi kiba don ka jingpang cancer ha kane ka por kaba kynta. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, sngap ba ka ktien jong U Blei kaba ka ong kumne ha kane ka por kaba kynta. Na ka gospel jong u Lukas, 18 lynnong dkhot kaba 27. Ki kyntien ki jong U Blei, ki ktien jong U Blei kaba ki ong kumne. Ute u la ïathuh, kiei kiei ruh ki bym lah bad ki briew ki long kiba lah bad U Blei. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, haba phi mad kane ka jingpang cancer, ki doktor ki lah ban ong ïa phi, ym don lad lane ym don lynti. U briew bapli, sa u briew. U Blei ba dei u ong ba ha u briew u sngew ba u la kut lad, ha u briew u long u bym lah, ha U Blei te u long uba lah. Ym don ka bym lah ha U Blei jong ngi. Ym don ka bym lah ha U Jisu. Ym don ka bym lah ha U Trai jong ngi. Kawei nga don ban ong ïa phi, haba phi sngewthuh ïa lade phi la kut lad, phi la don kata ka jingim jong phi ka jingsngew duh jingkyrmen, lane dang sah lada dang im ha ka sla khyndew pyrthei. Ki don na pdeng jong phi, phi sngew tieng, phi sngew syier, phi sngew tieng, phi sngew syier. Ani lada nga leit na ka pyrthei, phi sngew tieng, phi sngew syier. Nga ong ïa phi, wat tieng ïa kata, ïa kata ko phin leit, phin ïehnoh ïa ka pyrthei. Nga ong ïa phi, peit, pdiang ïa u Jisu. Pan map ïa ki pop jong phi. Ïasuk bad U Blei. Ai jaka ïa u Mynsiem Bakhuid. Ai ba ka mynsiem jong phi kan ïeit ïa U Trai. Shakri ïa U Blei ha ka mynsiem jong phi. Naba U Blei ruh u wad ïa kum kita da ka mynsiem kaba shisha. Pdiang ïa ka jingpynim jong U Trai. Pdiang ïa ka jingpynim jong U Blei. U Blei u buh ïa ngi ha kane ka sla khyndew pyrthei. Shisien yn kha ïa ngi, shisien ngin ïap. Ngi wan lyngkhuid bad ngin leit lyngkhuid. Ngin ym lah ban rah tang uwei u ksai. Ngi wan thli bad ngin leit thli. Kawei ka ong ïa phi, pdiang ïa u Jisu. Haba phi ïoh ïa u Jisu, lada u Jisu u dang mon ïa phi ba phin shakri ïa u, phin ïalap ïa u, phin pynbna ïa ka khubor jong u, u don bor, u lah te ban pynkhiah ïa phi. Ïa kiba ïap un pynim, u lah pynkhiah ïa phi. Ki don na pdeng jong phi, phi mad kane ka jingpang, phi sngew kordit ïa ka jingim jong phi, phi sngew jynjar mynsiem, phi sngew khuslai, phi sngew kthang mynsiem, phi sngew lynga, phi sngew pisa, phi sngew kordit. Nga don kane kawei ban kyrshan ïa phi ka jingduwai. Bud na jingduwai jong nga. Ong Trai Jisu, nga wan ha khmat jong me. Map ïa ki pop jong nga. Map ki jingryngkang jong nga. Map ki jingpalat jong nga. Nga pdiang ïa me Jisu ka dohnud jong nga. Nga ai jaka ïa me. Pynim ïa nga, Jisu ba ïeit. Ïarap lem ïa nga. Pynkhiah kane ka jingpang cancer, ïa kaba nga naduh mynta nga rai. Nga la kut jingmut ban shakri ïa me, ban ïalap ïa ka gospel jong me. Sngewsynei Jisu ïa nga. Isynei Jisu ïa nga. Nga sngew kordit. Nga sngew jynjar. Nga sngew shitom. Kane ka jingpang, kane ka jingshitom ka ban beiñ kane ka dkhot met jong nga. A Trai Jisu, sngewsynei ïa nga, isynei ïa nga. Nga ngeit me ïohsngew na ka jingduwai jong nga. Me pdiang na ka jingduwai jong nga. Khublei shibun Jisu. Kyrteng Jisu ngi pan. Amen. Nga ngeit na pdeng jong phi, phi ïa duwai lang bad nga. U Trai long ryngkat na ka jaka kaba phi don. U Trai pynkhiah ïa phi. U Trai un leh isynei ïa phi. Namar ka burom jong u. Amen.